balai kita yaki ladangi ka district council ka panamkam ya kanikaan ka bagidon baki bar jala la ki syong hamadan ki syong dukan kimla ban khayi klem ka trading license te kata ka banga kran chai kidi ban su Tirik Uyayong Arhajar Arfulai, Chief Executive Member, Khasi Hills Autonomous District Council, Uba Titus Starwell Khan Ulaong, Balaptha ek himam liam bakambit shu ban I trading license mai, yaki barjala ki bapan ban shong dukan hayaw du yo maulong. Yakani Ulaong hadien bawlayalam yaki Executive Member Council nin kasngi ban kinrai ki barjala ki bashong dukan klem trading license hathan yo maulong. ki basyong madan li kim dan ko itu te ki basyong dukan ki bun kenrei ki ba kebun hi long ki badon hang tu harut surok ki bangilapet ki don ki bala yo kidi ki bala aslam mut ki bala yo la aslam kidi ki dukan ki bala rim Không renew kan? am kiri ni manusia naman nakaliang ka office jong UCM du ania tu ipi bayade hayo du kiru nakaliang ki penken mawe ikinong song dukan bagi daiban le renew ya trading license tu Jadi bertemai pergi don siang tu. kidon kita thamai tu dan kata kadau menin ni la ong ki bagi daiban khang swa kat baki 4 yo ya ka trading license en re nakaliang ka jonga ngakwa man kentu UCM bau ladaki wan ban pan unusi dei shu banai ya kini ki ba pli klem trading license bala lagi wan pan unusi dei banai kidi ban du be kidi ban mi be bagi dan kidukan ki badang thamai tengirung lagi tu kidukan tengirung ngilap baro ki basyong dukan tu ka building kim dan ni license tingil aya ndala ami nang tu ngilap khang yang ki ngia seneng lawan itu yang aba nakaliang jong i tu i try jong tu ka building lawan ya kaban ken hiet ik inong tray jong i ba balai ba ya khang gila barngam na bersit bat nakaliang jong i ong bakadon ka court order tahta ka court order nam tip ka bakum nu ba ilaong ban wani kendu yang mentar si cim rei la pha do we brio bat itai brio ong ba ila le no security bakadon ka emergency te tota kamni le rei ngal ayo ni ka court te had ngan sepensai ni court order pat ngilaya keleng-keleng pat ka jingya ke jungi kalong pan ensure ba kidukan baro kibom dan ni trading license kimla ban kari business ta long sai kabaan nga kwa man pensai ta long mangayo ewe ke city menne na kani ka Meghalaya Greater Shillong Progressive Hawkers and Street Vendors Association kani ka kedau yaki hawkers generally ngamtip ki mut yanu tamba ki basan yang ni kideki paradok personal jangi we kong shani thaba we kong violin pertu ha yong ba ngapen kenya ka court order ba ngilik kendang yaki basyong madan ngaku aban pensai hang ni yakini ka seng daga baburom nakaliang ka jungi ka council ka jinglet jungi ngim ong banlik kendang yaki basyong madan ngimlet ban evik yaki basyong madan nringilek evik ya ki brio ki bomdan license la ki syong hamadan ne ki syong hadukan ya ka jingsyong madan ka council kamdan bor bantu kala ka district administration ya kata ngisuk tu takadang ko ban pensai gini dak ba syai la ka ni ka seng ka kwa ban yadai ya ki brio ki banabar ne ka kwa ban yadai ki brio lojong ka kwa ban bu kata ka jingkeli balai kita yaki ladangi ka district council ka panamkam ya kanikaan ka bagidon baki bar jala la ki syong hamadan ki syong dukan kimla ban khayi klem ka trading license te kata ka banga kran sai kidi ban suktu kata na khamlet mangi ban kandang gi nong syong madan gi bade gi paradox nam la jaw lengi ngi ong baki basyong madan ki bade ki bar jala ki bomdan ni trading license kimla ban khayi hang ni kata di ka kamram ka bangi ngi le dengan so bagani ka jitho chumti ka long on call kamdan nong rim ba kamdan jinga dei ai ru ba kata ka court order ka baki ki yo mo ka court order khamong da ya syong kat bamwan ya le be an ka bamwan khamong ta ka we have comply ya ka ai ka an ka bangi ni da pi ladangan let kat kum gani ka court order ka bangayo kopi na i ka bami au arajar khat sao hang we dei bat ki nong syong dukan hak tu ko building
Ketu building kalong clear baka hak apa uput sam dong ke district council. Baka ni ke court order. Kalong ba unu trayen udon ya hok ban aiwai anu. Kabamun udon ka hok mau kum utrai udon hok te ban aiwai ya kita ki bamdai ki kasih ki barjala. Tinre ki dapat ban comply ya ke requirement kat kum ke Khasi Hill District Trading by Non-Tribal Regulation Act 1954. Lada kidai ki non-tribal. Ke order ko ong ta. Ba ke order ko ong balada ja ba kita ki basyongwai ba ki apply ya ke trading license nang ni district council gi de ban dispose ya kata ke trading license apo si benai. Kata kuat arja sa. Tengok bamut balada kim apply kum nungin dispose. Bala nganget bahagas nam arja kat sao. Apa kami ini ke court order lada kita gi bril gi basyong dukan hau kila apply nang try kila ayo. Mo la di banyo na do terus na. Tele si kita gi nong syong wai kila pet. Kim syong shu lawan syong sedegi we. Te nako aban pensyai ba pol kalong bakat kum kami ke order ke bang apule. Kalong bet ba ka court ka direct lani kala pensyai hang ni ba unu non tribal ubale khai business hapo ukut usab di district council li ude ban yo e trading license ngakwa ban ong tangat